Kador bersenong pekon kembali ke senong ke bahap mahpok karat nong karai hari boy distrik. Menta kesengi gelap penlong da kejing penkut senong kum kejing penlong ya ke senong ka thau ban yo mat ya kejing khut jing suba ban penlong ru ya kinong shong senong ban yo khia karat. Ya kane kejing penkut senong hapok kane ke senong la ju penlong sisin ha ki lai benai da kejing sim benta jong kinong shong senong kentup ya ki rang ba ki long kemi bat ki khon samla. Namar bagane ke senong kadon harut jong ka surok ba national highway ki nong ilam senong ki kentu ya ki nong leit nong wan ki basange thit jing thit na ki dukan senong lane ki bayai lenti da ki kali jong ki bakinom bret pathar khamtam ya ki plastik lane ki jabo jaban henry ban panon kam ya ki jaka penlang nyut lane ki dosbin ki balabu. Ni long kemi long pa ki kun samla ki het ki berit ni pen kut ka sinong ka thau bangin yo ya ka jing kut jing suba hapo ka sinong ka tongi ni kerpat ya pi bangin ya le ban pen kut ya ki lenti ki senkin bangin yo ya ka jing kut jing khia ngana kaliang jong wei ni kinong senong ko senong wei ni ki nong kit kam hapo jong senong Hidon ni kam jingkan pat na kaliang jongi ya kudong senong hapo jong senong jongi pakon ngadu ki hep ki berit kun samla kilong kemi kilong pa pakabai dei ke jing khu ke jing suba hidon ban ong ban kentu ki pin suba ban de khu ya senong ka thau kumbangi na kaliang senong ni pun khu ki saudong ki saukun ki linti ki sikien bat kum juru ai ki pulau hapo jong senong nomor katangi kentu ki suba ban teman kami ki dasben ki bang ibu hapo hakim dong kila jong senong bat kumju ru hakim linti jong senong nakata wa membrek ki jibo ki jekia plastik khamtam bat gino ki jingbam ki bagi bret subha pening kami ki dasben bat khamtam ru hakani ki jeka sajai bagi tenan kam nak senong brok we le khu ya ka kenang bakan long ka internet ki senong ka thahi ni kintin ki pajak ni sebut ko ngaro we na kaliang ka senong nong kit ya ba nam ta ka senong ka thau brok we be ka senong wa ban ki ka ta ki kut suba ka senong ka thau ji bat khamtam adu ki barit adu ki basam termen bat nikmat yo ya ka jing kut ki suba ka senong ka thau mengin kami ki ba ka senong ka labu tentang di dasbin ki ba khoj anta ka imlang ka salang ka khoj suba ka thau mengin dan kata ka jini ni ya but ti ya ka ba ka senong ki ka labu ban penyai baik ya ti ka senong ka thau ni ba khamtam ka karo ha ini bangi keno bangin lek khoj senong ka thau jini ni barak away khamtam ni perangkam khamtam di dasbin ni tinggi begini dia berkat iki baru bagi jabo ya bagi badan apa bagi nak tahu ini haral sini sikit khamtam di plastik iki belum kita ki bom long ban benbu iki haliwi jaka yang kermen ba ane smart pakai senong ka ni dan long sebab tangan ni sikit lihat bersyukur